United Democratic Party kala penlong ya ke General Council banjit ikinong kit kam thamai na ka benta kani ka samoy ka banwan ha ka ba ha kani ka sngi la manjure ka kerteng jung ba medba lengdo kum president bat kum juro ya uba Jemino Mautho kum General Secretary ha kani ka sngi na kaliang jong ka nomination committee kala jiru ya president jo ka farmer wing uba Olan Suin secretary ba Sensyar Kupar lengdo thaba joint secretary ba Remington Pengrop Nagaliang ka women's wing lajit ikong pretty kum president secretary ikong Wanda Shisharenja nagaliang jong ka youth wing lajit uba Kermen Shela kum president ba balajit senrem kum secretary ba uba Beyond Star kurba kum treasurer jong ka senghi brok away habakran ba kinong to kubor nagaliang president ba thamai jong UDP ba medba longdo ulai thu ba nagaliang jong unsa shimkhia ban pen khlan chu ya ka seng bat bania trailang bat kinong kit kam ki ba per jong ka seng ha ka jelahi brok away Din berkaya ke parti makan kumnya tentang berbor laju kedau ya kene ba berbor kajing la ba kajing kot jong ka parti ban poi haduk nuput mentak kesini ngala on ne ba kadai lang ba kajing te dekat na ki senior leaders ka parti kinong kersan ka parti bat kum tatat na ka pos ka pol ni judon kajing kedau kajing lang ki meeting ba pe ki bingju song kum ki senior leaders kat ya ke parti benoman su era marwe kalau ke ba sem jing ba kalau ke bom la no ni don kam ni ki khot bar ki member ki ba don ke commitment na kalen joki ya ke bagi aja ndai ke bagi la pesang manya entah kini ki lai tu subsum duna subsum duna ke bagi la betul dia ke parti ni la ya ke bang long ke parti ko bakalong hadok le ke kelima nang ni sekemat ni nak ke jukut jumuk nak kalen jongi ba ngin nang berkelan cucu hak beri ba komati diki don bon kilinti ba kiru kom trekam ki don bon ki mat trekam ru ki bangin haban sim na ka banta kabit kabiang jong ki dong susong ba joka stil ko mangta lada ka vote share jongi ka cross lailak no